Hakane ke por sai sin pat ngi so komen ban yo bien kalat baginya sam ye ketin ke jong ble ngai ngo yo ble bla dan kat bat ngi bla ai ngi ke met ke pat ke pukaj bakia bat ngai ngo ru na banta jong pi barok ki bapet ye kene ka video ngai pila ban pet ye kene ni da ke jing isn e ke jong ble ba pila ban don ye ke met ke pat pukaj bakia ki kermen scam ba pi don ke met ke pat ke pukaj bakia ke ba chai ba khlan bat ublay nang daran kat bat pi hakane ke singi nya petang ya ke jing puli jongi ya kene ka kotlen nong ke jongi ngila poisya kelenong ka balai ka bakren sepang ban pin sngo bha ya ublay hadu ke jing em ke jonga ba ke jong pi ngi pin sngo bha ya ublay pi barok ki bapet bat mengi ki badan hang ni nya perhat bat pusan cimet te hakane ke por nga priang sngo bha pi barok bat kumjo ru hang ni ngadon ki porlok jonga hang ni ba Dennis ikong Ella bat kumjo ba Eric na so komen bakine ki porlok ki jonga ki don bat nga hakane ke klip mat baginya pulih banyak perkat ya pusan lang ya ketin ke jong blai bat banyak sam sepi we kenang bakan long ke jingker ku ye pi bat yang hilang baro we te shwa baginya jam seprang ngan kerpat ya iba Dennis banyalam yang hagi jing doai Jongin doai blai ku pa jing ba happening kanong itap da kesang try ba yo ini kelat panwan hagani ke caka kum ki sakri ki jome bat shwa bangin stang banyak pelajar jumut banyak discuss ya ke sahabat school jongi try ngaduai ba mami menton kat lembat ngi pendap ingi mesti mekoi jongi hangi wei pewei to ai bagi ketin bangin keren action tour jongi kawan nak jiket jing isne ke jongi try terus nyau pa jing doa jonga keting ju supan bro amen takum banga ongi pi kalenong ke jongi ke kalenong ngilai poi kalenong ka balai but hakane ka ski nu nong tho la pi pen hoi ke jing polis dangin saya poi hadien kadan ka bengila ban syam no sefania kalnang balai khat ka bakat nyo ke sadan ke jing puli ke bakham sadin kindiat re ha kane ke janmiet sabaton hang ni i kadan ke jing itu khana ka lane ke jing tho ka ba uni nong tho ubu ne ubu da kane ke jing tho ka ba ukli let's see pila ban super khat iklong ibarang sansnem lada pide kmil ne pa ki ba pej ekne video ada ukun jong pi dan ikun ni jong pi barang sans nem karta hak sing ke kerpang ke jong kepal ni ke Father's Day dan ngila ban ong lada kam dik sing kerpang ke jong kepal se ke dik sing ke sikha ke jong kepal la se ini ikun iwan ra i jing ai song pa ibaret ba henry kai ke ba uni ukpa ong ngam dan kam ye ke jing ai song pa ke jong pi namang ngatip ba kene ke ba pi ai kai ke ba pi ai kanam dan kai ke ba pi la ban ai nga ke ban pin song pa ya nga namar ka ai ka ba pi ai ngala ban thit ek pisa jonga ngai wat kan ek ba pi ai nga ku khun ka di dak pisa jonga la ne ka di ka balasna da ki tiar ki balasiu manga hatu kum ki kemek pa pin ong kum tai ki khun ngam tharai ba pin ong kum ta kata ka di ka jing itu ka jing tho jong ni nong tho ang ne te kan utam ublai bangi i ublai umlang uba kum ta umdei ublai ubam i yangi ublai uban ong ngim dan kam nama kata ke jingkeli yang ni kalong hatu ngila ban pen sngau bhai ublai hatu kum ki khun ngila ban pen sngau bhai ya ki keme ki pa wala kum ki khun phim dan ai ngim dan ai ki keme ki pa jongi ki kemen yangi kan utam ublai hatu ngila ban pen sngau bhai ublai ru kum ju khampalat bani keme ki pa jongi ka ai ke ba ublai ur sngau bha kalong lara ke jing em ke jongi ngi IT ha ublai namar kata la ngi puli na Lukas kalnang ka bakhat san kar khat ba spok kumta ngong ye pi ba ke jingmen kanong khmat ki angel ublai nak benta wei ubop bakala ka mut nak benta wei ubop bakala ka mut kalong ke jingmen ni ki angel ka benang ka kemen lada mangabat na pingi kala lada dan na preng jang pi basang thu ba ke jing em ka jonga kamdon ha kalenti ka badai kane ka de ka por ka ba jisu ukranya pi kanong ke jingmen ka bakrau ya ka benang lada ma pi pa aisha ublai hak singi ke benengkong jong kata yo ka keren pang kham kor dor palat ban ya ka ba phila ban mudur hang ni nong tho ulabu ingi ye ki khat ki bangin puli ha Lukas kal nong ba khat san ka khat ba khat we bat hadu lai pu ar hak ni kal nong la dangi puli ngi syam ya ka jingi thu khana pang khun sarang auria ka bale se ma phi baro phi tip bat ngi tip lo dikene ki jingi thu khana ka jing sya kai ka ba ji pang ni khun sarang auria uni ukpa udan arun ki khun hawi ke por ne khun wan ban ong pa ano e ka benta ka jonga baro
Kai bari ke jonga aya nga menta. Une ukun uba tam sneng lapan baru kupa uba dap daga jing it ula aya une ukun. U aya kai benta baro ka ba upenya sam ba ukun. Ula lej ba ula penlut ya pisah. Anda ula penlut ya pisah. Kai ka ba jia kalong ba. Hagwe ke por. Dan pisah syu. Kala jia kanam sdio. Ka Bible kai thu ingi ula lej banya lok bat ki parlok. Ula wat kam. Ula hap ban lej ai bam si kisniang ula ibang wat ya bam sniang. Ukun uba syong suk ba ukpa uba biang babit hakene ke por. Ulang pan ban ukun uba kwa wat ban pam ya ke bam sniang. Ngatra gede jingi syam ke bapang mensim bat ke basusun do kata-kata. Hering sngau ngu yo blai. Bakane ka kupor kam kut dang ne. Ka Bible kai thu ingi nginya petang syu ikane ke jingi thu khana. Ha ka khot ka ba arpo khatsan arpo Lukas. Kai thu ang ne ba uni ukun uang. Ukan mau ya ka bajia. Uang ba ukpa janga udon sibun ki syakri. Haba ukpa janga udon syakri ngakan mau ki syakri ki jong ukpa janga kim judo bam wala ki syakri. Mentang alit pai biang so ukpa. Nganam lit pai ban ong u jit be nga kum ukun. Reng alit pai. Ban kerpat e ukpa. Barang ngan long tang kum syakri. Reng ba sung tenat ada pipuli dekat ke ba arpo ni ko ong. Te ulai yang joj bar ulai celok ukpa. Ula yang jaj baru ulaj salah ukpa. Kerkhot ka ongkum ni. Henry haba udang jengai ru ukpa jeng u ula yo iyo u baru ula sngau senai baru ula mare ula dem ru harendang jeng u bola do yu. Kalau ngebas tenat. Ukpa nadu ba ukun dang na jengai ba. Ukpa ula mare. Bat am tang bola lej bat mare ula kedup yu. Bola no harendang ong bai ula do yu. Kadi kecing kemen ke bakrau. Kani ke jinglong jong kupa. Kupa jengi ubah benang ukumen yang iki beri bapop adangi pai su. Uni kupa sim ken mau ke ba uni kun ubah latam senang ule. Henre ke ba ule bat kedup da ke jing kemen. Ukhat ie je ula kedup badu dok. Badu khat iki syakri jong ka Bible ke tu syuk ang khat bakhat arpo argong. Henre kupa ulong ya ki syakri jong walam kloy ke jankup ke bakortam. Walam ki jankup ke bakortam. Kau ru batu walam yu tu akun masih balapan sengat tu penyap ru tu ngenya bam ban ngenya lek kemen ru. Kade kejing kemen ke bakrau ku mong ipi mene. Kejing kala bamut jangwi beri bapap. Boleh kemen. Wala nakaliang jungi ki beri ngem dan ban persang bahayo boleh. Baro kade kejang boleh. Kejing start ke bau boleh ai ngi kade kejang boleh. Ki jankup ki bangingi pong. Ki riam ki bait baro kade kejang boleh. Ngem dan ai nangi. Henry ublay sngau bahai ngi ladang em kejing em ka bah lada pidon hayeng asem ki bapet lada ublay Ukraine pi ka bomot ublay ukhat pi cha kejing wan pai pi sngau thu kejing em ka yat jangai na ublay ong compare pila ban wan changa ka por kadang biang pelat lada pi pai bat pi yang scam show ublay kene kede kejing ya pule na kene ski ka janmit sabotan bat kesngi kaban kong jong katayo te mentang nya poi sai kisngi ka ba ar jong katayo tenginya kerpa dia I Dennis ban ya samingi banyala mingi hakane ka sngi kamat jong kani kesngi ke baar kelong shat kemen da ka jing kemen menuta ba shat kemen bat ke kani ka shat kemen da ka jing kemen tong ye pej aba ngi puli safenya like khatnyo ka ba long ru ka the court splendid ke jongi hakini the court yang habangi pej ke penpau ya ka jing skau bha ke jong ublei halor ki breu ke bala ci spa ke jong but la hakini the court pinla ban yo iru haga kitin hebrew la kan thup lang baro ya kita ke jing skau bha but ke jing kemen hakini ga the court but kala ong ru ba kani hakini the court ba ke jing skau bha ke jong ublei ngimla ban batai sho hadukan no ublei skau bha but hakani ke juk ke khot ru haba ka ngala ban ngiya la ban yo ke jing shai halor ka parsi jong khon sarong auria mene haba yo sngiu na I pastor haba new khon wala wan pai biang chala ukpa na jenga yo I yo khon but ula mere but ula kedup yo but ula shat kemen ke juru hakani ke khot haba kala ban ka shai ka jing shai ngi halor kani ka parsi ba
ublay compare dangi jangai no ublay kat no ro yo le sing ngila bon snem ngila klet yo ublay ndrei ublay udang ap yangi kumba uniu kupa jong uniu khon sorong auriau la ap yu daki bon snem adu ba ukhon nuan pai biang seu ublay ru ai ap yangi dang ap yangi bat haba wan bangi ngi wan seu ublay ushat o dap daka jingkemen bat ukhot yanga bat yapi kum kinong pop ba in wan seu daka minsim ke ba lui bat tongi pe chu sho pangkanik ka jingkemen haba pi puleo aizayan rupa arsa hagni ga dekot kapen serem spang ga jinga shong kurim but ngai haga jingkhwai shong kurim haba pilek hagni ga jing khwai kurim bunsen ki breu ki yashat ki kemen dai angtu haga haba don ga jing shong kurim but hagni ga juk ga dekot ro ba laong ba yaki breu ke jong ublay ki khot ki happy saba daga ketin hebru ka bomot ka jings ka ba jong aga ka long haka but ka khot ru yaki ka biula ka bomot ka jings ka bomot la shong kurim hakani ka khot utrai sngo ba khot sngo ba nga yapi ba yaki to ke ba la shong kurim kidap daga jingkemen but kila ban pentamai ke mensim ke jongki anda ulah pediang uniu khon uniu anda la pediang uniu kupaya la khon sorong auria bat haba pet chekani ke jing shong kurim pila ban puli biang nau episos san hadu arpo pra kini ke dekot ka kentu ya bon nya ki shenrang ke baladon ya ke tengah ne ki lok ba kin ej yela ke lok ini ialah ke tengah ke jongki kumba kris uej ialah ke tengah ke jong ke badai ke balang badro haba kin ngi ladon ne kilok de pi piladon ne kilok ngej bangila IT ialah de syaka kumba ublay ula IT no ialah ke jing im jong syaka balang ke jong ke badai ke tengah ke jong te ublay khot engai pi wala ladangila jengai no kat no bon snem ndrei ubleu dang khot engai pi but abangi ngi wan seu udap da ke jingkemen ta khublei sibun denes se ke jingi sam go jang pri hagne ke por ngin poi sai se ke singi ke balai in yo ya ke por ba in ya sam da i ela ta khublei sibun ka singi ka balai ka kren shapang pinsang bhaya utrai ka yasrim kum ka jingsdang kaba pensau bahaya ublay hane kajingkeli yang badia pi ka balong kaba kumno ngila ban pensau bahaya utrai ha kum ngi kibriu te kalong kaba pela ban mudur ba ublay uba tau ya ka beneng bad ya ka kendeu ushem ya ka jing sau bah ha kibriu kamtam le ngi kibriu ngi dap da kapop te hangne ngi la bandon shibun ki jingkeli ki ba wan ha jingmo jing perkha jongi tangba ke ek jingkeli ba wan ha jingmo jonga kedai ba kuno unla ban shem ya kata ke jing sau bha jong ha ki briu te henrei ke ek ba sautanat hangne habangi pule shaprang ba hangne ba ngila ban pinsau bahaya ublay namar ba it yangi kajing it jong ka ailat yangi ban pinsau bah ya kamon ko jong bat ling ba kata kajing it jong ka ailat yangi ban ya ha kalinti ka babha bat ha kikam kibangi de ban le kinlong ki bahok dekat kum ki dekhot ki bangila pule ki bala penpau hangne ki don sauteli na benengkong hau Isaiah kalonong ka basau pulai ka dekhot ka basau hangne bang ka penpau ba ublay uit yangi haduk ngimla shu ban batai ba ngi ki bru ngimla ban it ya ublay kumba ublay uit yangi ka
kapin pau ru ba ublei ulong uta unong thau uba unong thau ya ka perthei baro but uit ya ki binriu but uit ya ki briu hakarukom ka ba ya jantam but wala ki long kita ki kinong pop henry lumba ka ni ka dokot ngila ban yo i ba ngilong kita ki ba koridor tam hakmat chung o but kabenta ka ba ar pat ka ba ka jingle hok but ka jinglong hok ka ba penpau ha u proverb kalonong khatsan dokot ka ba khandai but dekot ke ba pra bat ke ba khandai hangne ko penshai yangi ba kumkino kita ki jingle hok ki ba pensa bhaya oble te kawe kata ka jingle hok bat ki jinglong hok ki dei ka kalinti ka ba bet bat kalinti ka ba ya jan bat ka ba ya dei bat ka mon ko jong o bat sakawe ru ka dei ka jingdwai ka ba khoi ka ba walam yangi sha ka mon ko jong o Henry ki kilinti jong uboman kilong ki jing ijli ya kamon ko jong ublay te ka hok ka day kata kilinti ka bapen sa bha ya ublay nangi ki briu te ka benta ka balay pat hangnya ki kumbangi layo sngaw na i denis hangnya i ong chapang ka jingkemen hangnya pat ba ngide ban ai da ka jingkemen ki kita ki bangila ban ai da ki jingkemen kawe kadai ka jingken show kum ka kawe na ka bashi pheu hangne lane ki jing start ki jongi but lane ki jing ha walangi ha ban ai ya ka jing im jongi kine bar ki ban ai da ka jingkemen sha ublay but ladangi ai da ki jingkemen ublay ru katno un sel bha katno un sel komen ba ni ai da kata kaminsim ka ba kulut pat ka ba bas nyau hun ban ai kat ki bang ki bangimut ban ai sha ublay wat halak ka jingdwai teng don ki bang ngi yo ha ka jing im jongi ningkong ngi dei ban ai shwa sha ublay te ngimdei ban wan shikiwei hashwa bangin yasam yakiwei ngidei ban yasam chwa ya ublay te kisam kalnong chispa saw pukhandai but kadakot ka basaw hangne ru kapen pau ba ublay uit ya laki khun jong o but kata ka jing ik kalong kata ka hakarukom ka bakarpang but udon benta haka jing im jongi ladangi don hakita gi jing but ladangi don hakita gi jing du jing kermen lingba kini ki dekot ki ai jing kermen yangi ba u try ulong uta uba it yala ki khon benriu but u wan khamjan but u pediang yangi kumbangi long but langi long kita kinong pop te ka jing im ka bale hok but da ka ba ngi ai kelut but da ka ba ngi ai da ka jing kemen but da ka jing sang hun kamen sim kapin don burom ya kamon ublay but ngi dei ban sa tu bu ba ngi don ka benta hakmat jong ublay but kata ka ba pelong yang ngi ba ngi dei ban long kita ki jing shai but ngi dei ban long ki nuksa ya ki wei pat ki brew kanang bakin tip ba ublay uit ya ki khon jong u but lingba kita ki kam ki jongi ki bangi dei ban ya hakalinti but ngi dei ban ai da kamon sa bha jongi ya ublay da kamin sim ka ba koloi kine ki la ban wanra ya ublay ki la ban pensa bha ya kamon ka jong ublay shibun kublai shibun ya i ela mata jo katu ka jing isam ko basut nat de ni ka puan pai sa sya ka singi ka basaw dengan kerpa dia i erik ban so ba ban sam sangi we pi we te matangi ni po sa kasang pasaw ba matdeng ka ang kimau ki baim tel dingi pej ag jing imbreu jungi bunsin ni hap akapop hanre ban phai pat show jisu ni don bun ki jingkili payola seba ublay umap shu ki pop jungi pat nidu jingkermen ru ban phai shu
Henry ladang ye pek kat kum ke sabas school jungi ka ong kumno. Ka ong ba ublay ula ai ngi kamon lai lut. Yano ngin jet. Ngin jet ye kajing i jong ublay ne. Ne ban kentat yu. Ujisu uwan sini ke petai. Panyap na beta ke pop jongi. Te ladang ye pule na kisti upol lenong ka ba Shakinau room lenong ka ba pra khot ka ba nukong bat lenong ka ba san khot ka ba pra bat shushu dangi pule na u nukong pitras lenong ka ba ar khot ka ba sau ter hadun riu ngiyo iba kini ki kilnong bat ki pen i ngi ba ladangi kloy ban ino yaki yakini ki jing im perthei jongi ba ublei ukloy ban ai ngi kita ki jing im ka ba thamai kumuta umau ba im but langba ka jing e langiu yang ki bro ki bahak akmat jong ublei da ki jing side jong kris ublei spun Kublai sibun ya Eric na banta to ka jing sam. Syabangin ya penkut nya poi sa kwe ka jing itu khana. Ka bangila ban syam na ka gospel kat ko Marcos. Barkal nang ba khandai. Kat khot ka ba khat sau ter. Hang ne la da pi pule penyo i ya wei khana. Ka ba uji su upan khia i ne khana upa pangbhur. Ukhana badan uta umensim bamnang kren ong ka Bible. Udan ta umensim bamman hapo jong u. Tengi i bag une ukpa jong ne khana hagane ke jingi tho khana lai tho yangi ba ulale chikini ki ulale chikini ki nang but jong Jisu here ba ulale chikini nang but jong Jisu kai ga bajia kim shim la ban pen kia te wan jong Jisu ang ko no kai kini ki nang but jong me kim la ban pen kia song ba ban yarap yanga u Jisu ang ukali uang yu api ka patang bamngat uji su uang ba uni ubro umdan ke jingel henry larangi polisi so uji su ukli u lakat no snam na do beno la je ne khana kumne uji su hang ne wi tho au ne u rang ba wi tho yo uji su uang ne ba na do ba udang red bat tang ki ngan puli ke khat ka arpo ko ang kila walam te u bat habo yo i u kumne ru tau mensim ulak ring kerthat habu ulah kelon hakata khendau ulah saj udah sei tertho ulah kelite yuk pajung u kala slam katno nado bala jia kane jisu ong nado meno hari melawan ra yu nu khna yu i balas la sei tertho ang kane ke Bible bada ba une u khna ulah kelon habaran jisu ong nado meno kala jia kumne une kupa on nado badang red uju penok ru ya u hakading bada kilum ar penjat yu ban penjat yu uju penok ru hakading bada ki ban penjat yu au no kpa tip kat no kum kpa so khia ga jing sham jong khun tena kamar kata uang henry lada mela ban lai ai to isn ai nga to yarap yangi kata ga jing kerpat jong no kpa khat ar pulai gong uji su ulang ute lada mela ban nget ke baro ke la ban long yu ta banget lada mela ban nget kita ke kilong ke bala yu ta u banget te kumne ru haba kpa uta khna ulayam jam ulang hagijing jau umat ngangan une ku pa habu uji suang lada menget kai kalong ka bala yu banget une ku pa hakta kapor layam jam borong nganget berkabasung tuna cisu ang ne uang kaong ba ngan pule na kene ka kitin ke jong play kaong ba uang atrai to yarap ya kijing bam nget janga uang nganget da kijing yam borong to yarap ya kijing bam nget jonga uji su kene ka por pen khia une kpa ngane ke jing jubab jong ne kpa gare bas na dong gong da ke jing yam ong ngat bad ya rap ya ke jing bam ngat ke jonga ngi so tho ong ne bo une kpa dan ke jing ngat ke bapura hele uble ujubab ke jing duai ke jing kerpat uji su ujubab uble khmi lenti ya phi bad ya nga bangelong ki bajanai une kpa sim la long ubru bajanai ong ya rap ya nga ya rap ke jing bam ngat jonga lada ma phi ki parlok phis ngatho phidan ke jing runa wat ong bangaduna ngamla ban le chok Chris ngalangop hakakiat la slam la bun slam ngamla ban ngalangop hakijing di bas new kini jing lin bas new wat ong nganam le namar kata kadau uji su khmi lenti ya phi ba pen wan da ka jing long ga ba jong phi da ka jing long ga ba tolot ga jong phi ba ga jong ha uji su pen phai ga jing mu jungi
Jisu wang wan. La pilih Jisu nyarap. Hang nengi ibu Jisu upen kia. Bahadin ba upen kia la pulih kot dia kena kejing tu kena ngi hang to ba Jisu anda ulalet pai kisendan ki kumno melak ban be yunu mensim baman ngi melak ban be. Jisu ong di tang kejing doai ba kejing sya jing it. Pila ju doai haba pi song thu ba pi pemla ban em ba kejing em ba pi lagi jangai no play. Hatu ngalaju doai kata kejing keli. Ka bersetunat kamat ka jungi ong ban pen song pai play. Hatu ngi pen song pa mo yu play. Hatu pi pen song pai play. Kum ukpa kum ka keme lane kum ki kun. Kejing pen song pa jang pi ki keme ki pa kum ki kun. Uplay song pa. La pi em kelenti ka ba pa uplay song pa. Kum ki keme ki pa hatu pi lai lam ki kun na kelenti ka badai. Namar kejing lam jang pi ki kun na kelenti ka badai. Ri ba pen song pa uplay. Hatu ngi pen song pa uplay. Ada ngi pat le. Uplay uang kepuar kadang piang. Kepuar kadang piang palat dia pi. Ukhat mentai ngi kan ni ke sabat school ke jongi ke kerentang sipang ke jing e ke jong ublay. Te deling ba ke jing e ke jong ublay ngi don ni ke lat banyak pulih ke kepuar. But ngai bakade ke jing e jong ublay. Ngi yo ban wan ru ha ke jaka mangabat ki parlok ke jongi banyak pulih. To ai ba pi barok ki ba pet bat kumju yang ngi ki badang ni. Ngi nang em ke jing em ke bajan show ublay. Ban pet song pai ublay. Kadang ngasong thu. Ada pi song thu pi dang duna. Kepuar kadang piang. Pai show ublay compare kamu kena ke jenglong ke bapidan ke pemeta ublay nyarap ipi tu ngi ruai ko pa jungi ba peneng ha ke bawai nak jong kene ke jengi pulih jongi ya kene ke sabat school ngi songo shibun ba melong ublay ba ba ukpa ba yai ap yang hilan ngen wan pai na ke jenglong pop ke jongi walangi layat sakma me angkun wan pai pat me ai khot yang ni ke pors ko ipat ngi songo atrai ke jing le bha ke jong me so ba menyerap yang ne so ba menyerap iki parlok ke jong iki pa ke ni video kano ke jing ke bangi dan sima me namar gem la da ke bor ke jong atrai henry da ke bor ke jong me yo tau banget barok kalong kepala ngi songo sibun ke barok ha ke bor kat bangi pendap laneng penkut ke jing puli ke jong ngarwai menyai kerku yang barok hang ne Bagi ki barok ki bapak ya kena ke video. Hadap bengina syampat. Tak bom mesin buku cuma nyalam mengi. Akateng Yesus ngedoai. Amen.